Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Sengkmie ne ka HITO ka la ai jingmut ïa ka DC ban phah shna da ki synduk ïa ki nongdie ban buh ïa ki tiar ban nep kum ki tari ki wait khnang ba kan ym ktah ïa ka kamai kajih jong ki. Ha ka sngi balang ka HITO hapoh ka jingïalam u President Bah Donbok Dkhar ka la leit ban ïakynduh ïa ka Deputy Commissioner ka Kong Isa Wanda Laloo hadien ba la pynjari da ka kyndon 144 CrPC jong ka Arms Act ha ki rud surok kum ha Police Bazar bad Jail Road. Ha katei ka jingïakynduh ka HITO ka la ïoh ban ai jingmut ba la dei ban shna da ki kynja synduk bad ïa kane dei ban ai jingïarap lyngba ka DC lane na ka sorkar khnang ba kito kiba ju im kamai jakpoh lyngba katei ka kam kin ïoh ban die kumba ju long. Ka jingïakynduh jong ngi ïa i DC mynta ka sngi, ngi na ka liang jong ka HSITO Sengkmie, ka dei halor ka jingmih jong kato ka order 144 CrPC ban ym shah ban die ka wait ka tari bad kiwei kiwei kito ki tiar ban nep. Te hadien ba mih kato te ngi na ka liang jong ngi ngi sngewkhia ïa kito ki briew, ki paradoh parasnam ki jong ngi kiba die ïa kito ki tiar. Te ngi na ka liang jong ngi ngi wan da ka suggestion kein ba dei sien ba la impose ka 144 CrPC te kan ktah ïa ki, khamtam ma ki kiba ïoh ba im jakpoh na kato. Te ngi la wan da kawei ka suggestion ha khmat jong i DC ba dei ban shah ïa ki lada ki dei ban display da ki synduk te. Kat bad ïa kita ki synduk ruh dei ban ai grant da lyngba jong ka DC lane da ka lyngba ka government ha ïa kita ki, khnang ba kin ïoh ban die biang ïa kine ki wait ki tari kumba ki die man ka sngi. Na ka liang jong i ruh i la shim ïa kata ka suggestion bad i la ong, kin da lah enforce, kin sa lah ban identify ïa katno ngut kita kiba die hangtai bad ïa ki katno ngut kita ki number kiban ïoh ïa kata ka grant, kiban ïoh ïarap na ka administration lane na ka sorkar jylla. Ka enforce ba dei ka don ka section jong kane ka arm, ka section 2C, kaba kren ba kino kino ki tiar lait noh, tang kum u lathi lane kino kino ki bom nep, kine ki wait ka tari ki hap hapoh ka Arms Act 2C. Te kat hadien ka jingwan ka complaint kine katai te katkum ka aiñ ka kanun, te na ka liang ka jong ka ka hap ban enforce noh ïa ka 144 CrPC kaba dei ka katkum ka kyndon jong ki aiñ. Em, katkum katu ka notification ka order te ka dei beit tang ha Police Bazar bad Jail Road kiba die ha surok. Um sha ïew shane shatai katkum katu, nga kren beit katkum ka order.